Parlok barol ada kan ni ketika scene ke bandeng kong ke papi page ya ketek Lavinia YouTube channel ha ke ktin khasi pila ban subscribe ikan channel untuk papi press your new subscribe button mat kum juru ban press ke bell icon kena ba pin yo iki video ki ba thamai ki bang update ha ke channel Parlok sashi scene pat manta ke sngi ban EP sa oi bedo jaj app bangila ban kamai pisa hagi por ki bangila tikamdi ke ba Andre kalong tang ka por ka bangin ai ka pisa ka bangi yo ka dei tang da ka bangi lumi ki coins ndang yo 1000 coin yo san pho tang ka ndang yo 1000 coin yo shispa tang ka bat kumta ter gila man chagi ki offer ba pair markini ki offer ki one man la kasngi tingila ban install ki app hang ni yo coins pakan sakalash ki pisa ada ki sotanat ban shong khandet por ban spin ye ka wheel ka ba shai one shipo tali ki chance ila ban le ka taru markini ki ba yo nakani ki ba spin ye ka wheel ki kala long sha ka pisa but bila ban download di app ya ka ba la ayah ka description harum tengah ko abang ip ki perlu ki papai ki video ba bun sin ki perkhat ba ka jingka mai jungi kalong bi ka bahe habangi persang ha kasin ka banangkong ane ki bangi le ngi ba ka bahe nrai ya ka jing ai sha jungi ka jing iPod jungi khandet man la kasni kani ka sa wan lam gi ya kata ka por jong kajing yo nong tendal ada spin ya ka wheel ka kala long sha ki coins bat ni la ban check bun ki offer tenang ni dum ki coins bagini ki coins kinde ki bele no ki kala long hisha ka pisan dala bun tela dangi te ki bri ba kam song tanan ban pe video new app ari kata kala apila ban check video ba pisau tenan page yaki but pika my points sila spin mi video pangasa transfer yak pisana kani ka app isya ka PTM dan ni pisau tenan kini video ku besi buan